ka Voice of the People Party VPP haka khanriu tarik yong arjar phenriu haka si bahyar sa Nongston West Castle District ban pin ithu pai ba yo Dr. Bats Khamarbo ubadei ukertong ka party na kabanta election MP siteng samoy na Shillong Lok Sabha Parliamentary Constituency kalabu dak jingkeli bakajai benriu kadai bantep halor ubar jela ubadei kontraktor ubayo ban pentre yak project hamjela Meghalaya ka jingkran ka balakran halor di kontraktor kadai ka balawan lengba presiden bot wameli ka nongkrem uba arden mila basai umain hakawai na kamat jong ka jingkran ka baukuren uba arden uloong ka jai benriu ya menta ka don kam bantep nangnu uni ubadri rai umi balai tang mau uban yo lut yaki kam kijam hakani ka jala bat balai tang mau uban pentri lut yaki kam da kispa klur ki hajar klur uba arden lokontho ru ya ka sarkar MDA bahkan senge bonwan yathu khana sarong ya ka spa klur ka hajar klur haba unong pentri yaki kam dei bar jala kumta ka jai benreu ka don kam mantep dei monu uta ubadri rai Kabaga jatni uta ka don kam mantep kanang nangnu ni ubadri rai umi balai tang ujono di kam bahe hagani ka jula ka ji balai tang uno pentri di kam di spaklor baki hajar klor nangnu ni ubadri rai umi kata ka ni jingli kabaga jatni uji ka don kam wat no me tho khana sarong ya ka lai spaklor wat no me tho khana sarong ya ka shajar klor wat no me tho khana sarong ya kita ki klor habaki nung pentri kam ki manuntoy naga lai spaklor naga lai ja klor ki dei ki pri ki mana bar jong ka jala ka ji ya tho inga mano ki pri nong ston ki bayo ban pentri kam ya ki project bahe ki pri ki mana bar nrei ki bot ban penbi yangi da kata ka ji tokit ya ka temrai ka thamai kam pat don kam yangi menta bangin tin satir masali sisir umlei nilai puri ki dot ki bathok spang ki khasi nilai puri ki dot ki bathok spang ki garu yang mentang intip syatan kata ngalabiang nrei ki ko bantik manu uni ubuan ban kludlut ya ka spak ban ni kam ni jam ki chungi ya ka chula ki ko ki pai kami kata kale kabani ko ban bu ya ka chitli hagani ka por ya ka sarkar MDA lalu thuro manu bandri rai upentrayut yaki project baru hagani ka chula Meghalaya wat hanthi hapo unyam ya kata ka tourism project kabaga sarkar kalawanra de yu chu yu priu kumno kala banong dan ki kep ki ba umra ban qualify lani ban job ya ka tender nega bungot ki ong de ma upat ubat pentre ya ka kam ko ki pai ba sakano kata ka sarkar MDA kan penbi ingi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya